Hello viewers, ngai Shanswer, ngapriang sobhai fi sasisin pat syagani ka channel haga kerteng ga bathyang tam jong Jesus Christ nong penim. Ka topik ka bang kwa ban kren ta ka dei ka ba kibriu ki labu ha kitu ki comments choki ba kali berkata ka dei syapang ka jingrakhi ya ka Christmas. Dan api ki bakwa ban tip atau kalong ni em yangi ban celebrate Christmas. Tengah kuat ban sedang da ka jingkeli hi api ki viewers. Ka jubab jonga kalong da ka jingkeli hi fi ka sedang da ka jingkeli kalong kumno fi celebrate ya ka Christmas. Kata ka ka jing sedang jong ka jubab jonga ya ka jingkeli jong fi how to ngilong ni em ban celebrate Christmas. Tika ka jubab jonga ngong ka jing sedang kalong ba how to fi celebrate Christmas kumno. Pi haba pinapuli na ka Gospel Matthias kalau nang baning kong pinapuli kat pra ka kandai arpoi terter kai thu syapang ka jingkha yau Jesus Christ. Bau mensi makhu ulawan ban overshadow ni ban ka ya ka Mary ka thaisati but kajing pun yau Jesus Christ kamdai lingba kakami na ukpa mo kajing syangkurem hapdang ukpa bat kami hanrai kalawan daw mensim bakhu ha kameri ka thaisati kamamot ka bahabakha yau Jesus Christ kalong ka baken jaman sim hoi katkum ka gospel Yohanes kul nang baning count khat sa ko ang ba utau kutin lawan ban longdo kakran chai kata ho wan ban longdo rei la pun yu do mensiam khut but pinyo iru hang tu ba haga gospel Matthias kal nang ba ningkong itu khat prater ter ong fi abakai thu ya kajing kha jong Jesus Christ lakam tu ba an kha ya u Unkai ukun bakhat Emmanuel padam takata in kertang u Jesus Christ un penim ya kibriu jong u nakipap ti nga kwa ban bu jingkali ka bakum ni ka bakham jeliu how to fi celebrate Christmas tang hakado na hakabakan jaman sim fi bun kibriu ki bang am dan kamban celebrate Christmas kadai ka pagan religion na kataka jing mo kadai kataka jing le niam jong ki tu ki ibang pat nget blai mo renga ngam da khentan ya kata ngiri ban kemen bang yo ban celebrate ya jing kha jong Jesus Christ namar babaro ka perthai ka tip ya kata kim la ban len bau Jesus Christ ho lawan long do shani ka perthai apon yu do men si makhu inrei ka jing kali ngong fi nga ban biam how to fi celebrate ya ka Christmas fi le kemen ya ka Christmas tang haka bakan jado tang haka barong pong na but fi da sngow thu ya bakan jaman si fi haba Jesus Christ kan ban biang haba wan chaka perthai laong ba on penem ya kibriu jong u nakapap ti haba wan chaka perthai wan man pelak lu kibriu nakapap kata ka dei ka ba ningkong du kata ka dei ka ba important namar ba fi haba wan uji Jesus wan chaka perthai kala adan kata ka problem ne kata ka jing e jong ka perthai manta baro kamdei na ka manta ka yo ka kot ne kata ka financial problem kum bigi ang akutin parang ne baki lack of education la ne baka dan ka jing hiar kerdan ka pulie puti ngami i bandan kata namar la da fiong baka dan ka jing hiar ka kerdan ka pulie puti kata ka dei ka problem lani ka jing duna jong ka pisa ka tingka balai gari Amerika ka beruspa kabun ba ki jinge ni menta ba Amerika ki jinge penyap ki bun ki jing penhap khun ka bun ki jinge shongkha para contation rang ka bun ti ndai ba ki duna pisa lani ba ki duna kata ka education rai ani tu fi ka problem hi ha ka perthai ka dei ka pop mat na kani ka daw ang bau Jesus Christ la itu aka Bible
kumangala pulim ne ba wan ban peniem iki nakini nakapop. Ti ladangi celebrate ya Christmas. Klam gajing sautu ya ni gajing long bakan jaman sim nganong. Kalong le noi ba fin celebrate Christmas. Lada fisya be e garong pong partai. Tang ba fila let jing yeseng. Da ki riam ki babha. Ya peni garong pong kam ngam kalong ga basniu ngar mentang akren ni finga pong ni kani ka overcoat oh am tip ka internet na kumno sa comment si ma fin rai. Ngamong siya pang ba ngimday ba driam ba? Anray lada ka jing celebrate ya ka Christmas ka long tang nang mataki riam bangin siya at cake nga ngam khang ka jing at cake ngir ngi siya at cake anray kadai bandan ka jing mot kan ka jing kali ka bang long nga ong efi mata how to pila la lut siya na em nakapop how to Jesus Christ utaw ba fi celebrate hakani ka Christmas ula palat lut niya may fi nakapop. Sibon ngi mata ki celebrate Christmas am ba ki kelat lu yang pop mrai kadan hakini ki singi kadan ka jingjat ka bakra ngakran yang ni da ka jingshai ki kena samla sunrang kantai tak ki celebrate ya ka Christmas nong fi kadan man ka jingem ka bambet ya khamat joki ki em auria ki yo bandi sngoba rai how to Jesus Christ so tanat moi kani ngakran ba ya fi mata da ka jing shai da ka jing it ngam kwa ban bu ri shu ige ngim kwa ban sia kran tang dap ngim kwa ban sia kran tang ban pen sngau bhai gi briu ni hab ban kran ni ka jing shisha hanga hi ka jing celebrate Christmas ngakman mga celebrate ring as ngau thu ikai ka ba unang penim jonga wan chani ka perthai wan ban pelat lu ya ka pap ne ha to fishim ya ka Christmas ban yo ban enjoy pen ban bat ka pap Pio ban yelet sang samla sharum shenang bat ngam tip ki kam ayu aba ki jaha kam Christmas ki di sngoba ki party kabaar kalong lada fi shu celebrate Christmas village ki yang mani bat ki rong pong jong firu lada film sngo thu shisha ya jing pelat lu ya ka pop bau Jesus Christ uang ba unwan ban pendem ya ki bri ki na ki pop how to fila pendem ne am ne fi ni ki pop ke jing pendem ya ka pop kajing penim ya kapop kamot ba Jesus Christ wan ban pelak lu ya fina kapop ani thu ifi ba kajing celebrate Christmas ladang im ngau thu ya kajing yap jang Jesus ka hading fina Calvary bat ya kajing mi pat jang ha kasing ka balai kalong le no ai kisulong tang ki jing le niam kisulong tang jing le rukam rai nganong ifi lada fila mat shisha yu Jesus Christ ula dan ha do no jang fi ula dan ha jing em jang fi Ngong un pelat lu ya fi na ki pop na gitu ki jing syak mrau syak te mrau ki pop let's see kalak ban long ka pop jong jing kwa brai kalak ban long ka pop jong ka jing klem ka jing auria ka jing di buat lani kalak ban long ka pop ba fi ngau niam teng fi ong khamle gini gi pop mereka dan ka jing ngau niam ka ba fi shong shet ya kanyam fi shong shet ya ki kenhun balang lajong rai film dan shisha ya kata jing it jong Jesus Christ ban yi bakini ki briu ki ba ka perthai ki nang jat bat ki dan kam ya ka gospel jong Jesus Christ ki dan kam om tang bingin shong ha ki sau kun ro ban ya celebrate rai banda ya lap shay gospel banda ban yo eki ban hikai tela dangi celebrate shisha ya ka Christmas kat kum ga Bible ngong fi ni hab ban sngau thu ru ya jing syayap jong ni hab thu ya jing mi pat jong ban ni hab sngau thu ni hab kliel de shimet how to ngila ya la lu nya me kapap nomor shen uni Jesus Christ mdei tang ba wan ban long beriu sya perthai setang kat nu un sawan ban syau ya kata ka balang ga bak klempop bat klem thok bria Kidak kishen ngi ki ngim tep lanon wan rai ki penpau ba ulajan how to ngi pen krek nem habang i celebrate ya Christmas ngi pen krek nem ya ka jingwan ga ba arsien jong uru anganong fi long le noi para banget long le noi ladang hidang yai kersum ha ka pop ladang i celebrate Christmas bat ka pop ka barang tek marau ngi
na itu fi ngakren ni da kajing ai jong blai da kajing i jong blai ba kadan kalat tungin kan mau bangin shim yang ni ka Christmas bagin mau kan mau ba haba wan Jesus Christ kan ni wan ban pelat lut gibri na ka pop bat ban lat lut yang ni ka pop hidan wan kam ban kala ka bomot shimat ni dan kam ban kala ka bomot ban plai gi pop ban i no i gi pop ban pediang syayu Jesus Christ ban ai 100% syu Jesus Christ ndai ka tu ka ba syu duai ma bun sin mentang yalap ya ga gospel yalap ba ngin duai ka tu ka sinner's prayer dewan duai na ka tu ka shiti sinong rom nang ba si Paul da fi puli ka khat ka ba khandai ter bang syu pa puli ya ubri ka tu ka jing ya ka tu ka khat ka ba ong ba la da finget bau Jesus Christ long try bat bau blai ula penmi pat yo Jesus Christ na kibayap bat an peniam ne fi rega jing kelinga nga ong kamdei baka bakala ka tu ka jing duai kadai kat kong kaktin jong blai rega bak kham kelisyo kalau hadin ba filak pulie ka tu kaktin fi filak lut nem na ka pop ne fi shu pulie tangdap pi ain tin em yo blai 100%. Waktu ingin ya celebrate dengan Christmas dan bingi sutu bau Jesus Christ wan syaka percaya baka dan ka problem kata ka problem kadai ka sin problem nanti kadai ka pop bangin ya celebrate syai kata bangin sutu shimat binwan akhmat utra bangin yet na LD bangin yo wan lat lut na kadai ka pop lagi no gi pop ki baktre marang ong kadan kalat ngong haba fiwan kai gajing kala ka bumut Petrus ukuran kai ban biang hani Petrus saka kam ki apostol gal nang baart khat balai pu prawong tu fin kala ka bomot badan yo pen baptis si fi wei pu wei ha kerteng jong Jesus Christ ban yo ma gi pop prawong het bilale ne am ya ka jing kala ka bomot bila da plan am gi pop aba fi pet sya gospel jong Markus gal nang baning kong et khat ka basan gal itu tu ba ki bri ki daya plan gi pop aba ki let ban pen baptis sya Yohanes nang pen baptis ki daya apply gi pop Uji sukres ru akat kat ka bakhat san jong gospel Markus nang baning kong. Wong baka hima jong blai kala hajan tu fin kala ka bomot. Tungin kala ka bomot na kini ki jing rakhi Christmas ngi tangkarong phom. Marang uji sukres supet na barang sobhai ngi ladang syurki tangkarong phom. Ngamong bagi ngimdei ban dress bah ngi dei ban ya dress pa melai kamlei kata Rei ka bakham kong san ga de ga do not let's see film dan ka riam ru menta ka babha rei bei pet ya ga do not jong fi pet ga do not jong a jong fi atu ngitre ne man kala ka moment ngitre ne man phai no show Jesus Christ ngitre ban lat lut nya ka pop ngitre ban shakriya how man sim ba jing sia fi habau Jesus Christ one lang bau man sim ba khoi tin jong blai ru Jesus Christ kuran hi wong blai uyet ya kita gibreu di bamani how man sim bat hakajing shisha am tang haki rong pang jong pertai rei uyet ya kita gibre gi bamani shisha u how man sim bat gajing shisha in kaliel de shimat ni mani ne am yo blai how man sim bat gajing shisha ni dan ne am uji sukres ha do no jongi ni thrang ne am bau sa ya kata ya kata jingwan ga ba arsin jong bangin yo man ya kendu ni dan ne am ka assurance of salvation ne bangila penting kena ya le Bawa lada unwan sa sinpat. Nilalong na yung gibapan kre. Bunsin nga nang ifi. Ladang yung pusan bahay gini. Teng-teng. Ngisu penlet benang jubor yung beriw. Uberiw ba kampat kala ka mamut. Ngisu kor ngitok yung giberiw nang ifi. Baru ublay unsa panjingkan naki nong yalap. Yang aro ladang am keren syai ya kani kaktian nam ni. Dan kami yalap ya kajing sisya nga nong ifi. Wablay sa panjing kanya nga. Hakaway kasngi. Balay na kami yalap sisya ya gospel. Pingidan kam bibri wan kran ya kajing sisya. Tiswa bangan punkot. Nga ay kublay Christmas ifi. Tungin ya celebrate Christmas. Da kata ka donut ka ba sisya. Da bang itrang sisya ba new kun walawan siya ka pertay. Bau bala pa daw pa wan siya ka percaya kun bala it ya bau way banget hau num jat syu adang fi ladang idang dan ka pop kan sa penjat yang ka jinget ka basisya ka dewan palat lut nagi pop nagi mensim baman bahkan lat na ka jing penjat namar baman wan bantu
pan syukur bat ban penjat te khublai sai sin pat kaburam ka jing ro nga shublai ya ro yutrai